syukur nakaslem jong unongsan hima. Hakini kikindiat sngi kalami kajing yakran halor kajing kran jong uway ukertong ka VPP na paryong Mount Raishan constituency uba powel soklet. Uba laong baki MDC kamdan scheme ban ay siya kipadba. Habayakran bat uway na ki MDC bamenta uba po lingdo. Uba kasamoy tray kamjong u kan sakot no shen. Uloong baka jing shisha kalong shay bha na marka council kalayo ya ka scheme na ka finance commission kabawan bet siya ka council. Uloong ru bakom kaniya kasamoy tray kamjong ki bamenta ya ka mangpisa na ka sorkar kawan ling baka 15 finance commission. Nalor kata kadon ru kata kapisa ka baka council kayo ban lumhi kum kajing ay jing bet ban shnayeng. Kajing penthamay ki trading license bat ki way ki baday nakaslem ban penmi pisa na kabenta ka council. Uloong ban nakiniru lala ban penkala ban mangpisa na kabenta ki MDC bat ban mangpisa na kabenta ka jing dan kam jong ka council. Kertong jong ka Voice of the People Party ki balay chu padba banong baki MDC kimdon ka scheme ban ay shaki te phi kum uway ni ki sitting MDC ke barim kumno phi sngo ha bidai panela ki MDC ke don ka scheme ban ay so padba phi aka jinsisha kalong shai ba ka council naman ka finance commission niyo yaki award ka pamut kawan ka funding ka balawan directly siki council kum kanika house ka bangi dan enta ka ba sakut no ka funding na ka ministry kawan be lingba ka 15th finance commission dinalor jong ka tabre ka danru ka self generated revenue jong ka council ya ka ba kum na kaliang jong building permission kum na kaliang jong ki renewal jong ki trade license registration of land kini boro ki deki activities ki ba generate revenue ya ka council but na kiniru lala ban penkala saka funding na bentagi MDC kenthop ru ya ka discretionary grant ka boy sha ka council